Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalait napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Hakajaka ban yarap ya ki pajba namar bun ki pajba ki baduk ya le ban krong khajana ban tu ya kapisa jong ki pajba. Hello bro ki baju kersan bahaya yang anak por te mentangan keren halor kajing penrekam jong ka sorkar ya u adhar nadu ka sorkar India hadu ki sorkar jela ka sorkar kal mahami ki pajba balra kimdon ya u adhar kinduno ya ki jingarap kinduno ki skim bat kinduno ya u correction nakali nga jonga ngam sotanat bat ngam pediang ya kane ka jingle jo ka sorkar ban penduno ya ki jingarap ban penduno ya ki skim bat ban penduno yu correction syaki pajba ki bomdon adhar balai pipat tep vote ya ki pajba ki bomdon adhar lada phim aishu ya ki jingarap phim aishu ya ki skim bat phim aishu ya correction hakajisha phim de gen ban phat tep vote ki pajba sisin bakila tep vote ki pajba ki don kam ken ban yo ya ki jingarap la kalong ki skim lane la kalong gino ki jimuntoy bat kum juru correction ki pajba ki don kam ban yo ya kini sisin bakila tep vote balai bat haban penduno ya ki jingarap ya ki skim bat yu correction lada kimdan adhar balai pipa tep vote ya ki pajba ki bomdan adhar lada phim aishu ya ki jingarap ya ki skim bat yu correction hato kajing patep vote je ki pajba ki bom padon adhar kadai ka buit politik lane ka buit ban yo bun ki vote hato kadai naga kajing thmu ba phi patep vote je ki pajba ki bom padon adhar hakajin syate sisin balak patep vote ki deban yo gen ya ki jimuntoy ya ki jingarap balai phi patep vote je ki pajba ki bom don adhar hato kamdai mo ka but politik ban yo bun ki vote hakajin sya habasam ya kino ki scheme ya kino ki jingarap bat ukhau ration deban don kata ka jingalong kajuk kan deban don ka equality balai pisam tang ya ki brug badan adhar kadba ya ki bom don adhar pat phi mud ban penduno ya ka hok ki kane te kam long su kaba long kaju haka demokrasi kane kalong persya ya ka right to equality nakale ka jonga wadang ladon wadharu ngam snya hap pat ngam pediang ya kane ka jingle jonga sorkar bun ki office sorkar menta hak ki department ki fair kila penrung yu adhar larang ngilet syabang ru kila penrung adhar larang ngilet syaki hospital lane syaki no kino ki office sorkar ba fair menta dan kam bandon baju adhar kipannya u adhar naka kadau ba ka sorkar ka penrung ya u adhar haki tanap sorkar ba fair naka kadau imat kadon ka jingthmu chalenda kan sapoi ka puar ba tang bangin lethit jingthit hadukan ru
ngide bandon u adhar lada ngim don u adhar kemut ngim yo kane ka jingle jo ka sarkar imat kadon jing thmu salendet lada kam don jing thmu bale kan pentrekam u adhar habaladon kadur thevut kalong ka bakongsan namar ha kadur thevut kadon ka kerteng jong unong thevut kadon ka sngi kha ka tarik kha ka snem kha kadon ru ka shnong ka district bat kumju ru ka constituency kalalong identity de namare kadur thevut ni ong voter ID ka bemut ka jing pendisha ba ude u nong India ba ude u nong thevut nong India ka adhar habang apet kam daya pher hadu kata bat kadur thevut kalong hi kaju namar ka adharu don ka kerteng breu don ka sngi kha ka tarik kha ka snem kha don ka snong bat don ru ka district rei ka jingya pher kalong ba ha u adhar don u unique identification number u number ke u don number rei hakadur thevut pat don number bat ka jingya pher kalong ha ka voter ID don ka kerteng jong ka constituency kan ba ha u adhar pat don kerteng constituency kalong tang kata te nakale ka jonga ngam priang ya kane kajing penkelan jalibi kajing penkulmar ya kipat ba ban penrung ya u adhar haki office sarkar pher nakale ka jonga ngam so tenat ya kane kajing penrung adhar pidon jing thmu salendet ne balai phi penrung adhar haba manswa hakapur bompat don u adhar ki tenas sarkar pher ki jaj becerenti ki kam ki jam ki jaj becerenti kam don kanu ka jerwa balai mentapat penkul mar kai pat ba badai ban don adhar lada don yo su khauresion yo su kiskim sarkar yo su kino ki jingarap jo ka sarkar nakali ka jonga ngam so tenat ya kane lada kim pha thevut je kito ki pat ba bom don adhar te ka kham biang rei ki pha thevut tang bai ki jinya rapat kim ai ta gen kalong ka bom la ban lo balai phi pha thevut ya ki pat ba ki bom don adhar rei ya ki skim ya ki jinya rap bat u khauresion bat phithmu ban nom aisu nakali nga jonga ngam so tenat ya kane bat ladalong kepala sobha ban klet no yu adhar penyat kambek kemba long menswa don be tangkadur thevut labiang tangkata kal khamlong ka ba yai be cerenti kanam don kano ka jing penkulmar ki pat ba nakali ka jonga nga kentu ya ka sarkar Meghalaya sobha ban ai ka jing tho ya ka sarkar India ban kerpat ban nam pentrekam yu adhar ha ka jala ka ni kerpat jur ba kide ban lecha sat bat ka sarkar India ban pelaca ka jala Meghalaya ban pentrekam yu adhar marbun ki pat ba kim das tenat ya u adhar ha ka jala ka ni ngai la jong wat la ngadon adharu ya kane karukom penyekam jong ka sarkar ya u adhar ngam so tenat silong bang ladon de ngam la su bale habang ladon ban ong ban phaweng no ru nakali nga jonga ngam so kwa su ban phaweng mada dap situ rei habang apet ya karukom penyekam jong ka sarkar ya
u adhar mentate imat kat don salendet kasapoi kapuar ba lada ngilet chano ngilet hit let pet sayo sahat sa dukan ru de bandon adhar lada umdon adhar umyo retang kamaru ngamla banong bau adhar usneu ne ubhane ndrai habang apek ya karu kompanyat kam juga sarkar mentate nagaling kajonga ngam sotenak nomor ba ka pen kelan jalibi ba man la ki departemen sarkar mentakilah penderung adhar don hi ka jingtmu ndrai la daum don jingtmu balai ki penderung adhar balai ki pen rekam yu adhar mentangan penpauru ya kajing nyon ben ya kajing pentron yang ikipat ba daga sarkar India lingba ka Reserve Bank of India lingba ka Finance Ministry nagaling ka jonga ngam sngo tenat ba pin khang khajana ya kipat ba hakibat nomor bun kipat ba kibaduk pikrong khajana sibu kidon tang sanspa pikrong khajana te pikrong khajana ya kipat ba kin salang sakatno kabalans nomor mentang ngai ya ki kubor ba ki padba ki balik sei pisana ATM kinsa syaot hadu arphlai tingkah lada ki sulet pej balansu kin syaot nyo tingkah te kane kajing syaot nakale ka jonga ngam sutena balai ka sarkar kale adu kategat ni nakale ka jonga ngam sutena tekane haka jakaban yarap ya kipat ba nomor bun kipat ba kibaduk ya le ban krong khajana ban tu ya kapisa yang kipat ba ngam kren sepang kibruk baru spa mereka kren nakam ta kibruk baduk nakali kajonga ngam sotenat ya kajingle juga sarkar nomor kasule tang bantu ban yunong yalade ndrai ban yarapat kami yarapre takatau nagaling kajong ngam so teman te perlok mentang ngam da kren bun ngan kren tang katne khndiet te khublai sibun khublai sajarmu apila pe cakane ka video to ublai un dalam terkat phi bat un IP ya kamet ka phat ka bakot ka bakhi khnang wa phin la ban tre ban sta bat khnang wa phin la ban le yakino gino ka khublai sibun khublai sajarmu ngin saya siap yang haki we batki video